Ha kasni palai ki pulet ke East Khasi Hills kila pinlong ya ke jing khanra ka bajur hala imkhra police point bat kila lumkuna hadu shi point sanlak ya kani ke enforcement drive la pintrai kam dalai phongot ki pulet pinyat kali bat khat sangon ki khot ke special operation team ringkat ke ji trailang bat kirang ba ashnong bat rang ba adong kala imkhra USP ke East Khasi Hills uba Vivek CM ula pintep bahar ni ke jing khenra lalap bon ki jing pen khen ai kin thop ikinonya kali ki bobu ai bat ki kali ki bla pin kaladur be ai ha kawai ke jingja ka bakham shirkhei uwei unonya scooty ula persyang ban phetkra na ke jing talasi bat ula janyu nolor uwei uhe pulen na register case halor kani ke jingle ki pulet kila ong bakin beteng ya kum kini ke jing khenra man kapor ban pinne ya ke jing shingan ber ke jing yat ben ha ki surok jong ke district Sebab competition jungi kam judai ka touch dan kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai mengi para guest house para instay para homestay kaya mengisak suddenly ki email pa jong apa di amba yan penkala no syaka guest house lan ka homestay kan por bangi penkala ngi ai kerten ka orange homestay pingi sedang sya no 4 rooms tamba naka 4 rooms ni sutho ba ma nomor ni dang dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand na kadau ka floor jong ki torres kila sedang bon hading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan ro habawan kum kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shik ni kolong big opportunities hingi ki youth bangin yo company how jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dak puli hingi jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap aka state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers ki like hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ber guys bekam dan jing thot iro yangi ngi baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang show receive kawai ka award ma katin ka gold award jang ketu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni kawai ka pini ba ka government hi ka acknowledge lo dia boro ka trahi ban promote lo dia boro